Kublai yapi perlok sai sisian pan. Mentangan pen yapi yaki yau bat ki jingde jingthen haka neka jaka jengok kai kabadon ha kshaid nohkalikai. Bat kane kadai kata kayau. Bat kalong ke kaba itynnad, bat kaba ipo ipeng, haba pipeng, yakine ki jingde jingthen hakane kayau. Pej dakine ki sok mari ro ki kelas tiar, kelas sim, kelahan. Kaba kishna dakakti. Life ho chaj pensiam hangne nado ki jimber do jimber johor life ho chaj. Kat kaba pikwa pinjak lut hakane kayau. Nado ki pilasen ki siang ki shamoy pinsiam hakane kayau. Kaba kilashna da ki deng ki sen. Bat ki tiar kita ki ba pentenat ya ki kamrayi yang jong phiru. Kumcuk ya ki kali jong phiru pinsiam hakane kayau. Bat habanga pe yakine ki tiar kitar ki basna da ki deng ki sen kano ngas ngau sarong namar ba haduk kane ki kasih jungi kila bensna. Bat haba pi pe idei show kari kasih long thik kum kari China. Bon ru ki brio ki ba na barsten ki wan khnang sha kane ka chaka tang ban thet yakine ki tiar kitar. Kublai sibon ya phi ba phila pe yakane ka video kublai sibon.